UMLA kamukayau uba nu Jorki sungo ulaong baka jingkam ka Assam bawantu ding kibriw kathan mukro kambay kasien kabaningkong bat ka jingsha siat yap kisangot kibriw hamukro dangshen kadai ka jingja kabasnosi kathang ulaong ru bakathan labang nong pelut kabadon ha block 1 kadai kaway kabasa dien bha ha kabakibriw kidangya seriem kum kibasa ha Amazon kum bajupin ha National Geographic Channel tu menta ngin ngap ka ay kajingat hu UMLA kathan ha kajinglong katay kathan kaput bat ka Assam ngiwan pe juga taga morti jing sedang ni jong tuga kurihura bujia tu singe de ne tuga jingjia ko baka Assam nang baki forest personal jongka bat kunju ke jing trelang bat ki police department kiwan ban kemni ki laing te kata ka jingjia ka jia ba aga por ba ki saungur ki wana langkha ki wan ko ga morti 800 andagi poy katuga caka ki shuya kem bar ki shuya ra kita ki laimut bar kata ka jingji pat we driver kumnu yo pet lang bar kata ka morti 800 bangi wan pe kita ka morti 800 kadesha bat don lang ru badu ko ba ha po kata ka kali te ha to hi ka step ha ko por kumban rius tengi ki don ki porlok na po mukro kila yung phone lupa yang ba kidon gibri yung lain gut pula sa kem stage po mukoilo so hay kren no USB UDC ba un online no iki tang ba hadin to kat ba ngadang pungkre bang ngot phone USB to one more ka phone call gitu ba ula stang sian no Assam kato ji siat to kumbing di iba sangut ki man sima la yap ki la suya tu kawe abanga keren hagilat thai kubor ke pendap nga rejin sosi ke ba kathang mo amar hagatugas ni mas ndap jia tharai naga liang jongki nong yalam ni political parties na ki officer ki bapher ni NGO ni church leader ni wan lut stage po shnong pro ni ya yerumi tigi yeng jong gitu ba gitu gi victim Padang tu ngila ban iya ka economic condition jengki bat ngila ban sengat turu ya kataga kajing long kajing sadum kajing duna kajing nanjing start teh kajing duna kajing nanjing start besi kala ban de ka wen ki daw ba baka Assam ka exploit ki briu jeng nakan mau tu kasni mas ndep tap ki media manga bari home minister jeng yang bangin lek ni visit iga tu kawe ke ying ka ba ngat hagan ke jingjia mga jingai ton kumba live phone so ko mitan ka tu ka spot ka ba jia ka jingjia siat ti hang tu ngi lek lang te don ruki pulit ki ba bod lang ni te nang i poy ka ta ka ying ba jia ni lab ba don breu shu ni shui lang ba le sha igi ja adi nang tu ngi sha one part way nong song song sa i tu ngi gen baraga jingting kita gibriu naga negi ying kile epet no te kata ka deka jing maga jing duna ha jing nang jing start naga ka daw le sil ni Assam usu shim kabu usu penting usu pensmi kata ka deka jing le don bor joki ki wan summit le sin naga daw jing Islam teng nama masen dep odi ukuba kemut satu bagi haban penhabi ukuba nang ta haban suya ke khorsin sipo khasi abon suya bom suya ti tu kuba nang bon habha hadin nang to ada perlu pelang kisa lek phaino siling ki ko kisah kem di ngamla ban ai ga exact information kan ngasung baga de ka post nama ka tip ke baki phone singa ga de to pon di buji im step tu bakampat cu don kata kejingjia ke ba unong song snong jongi nasaba namukro unut banra laki kurat ban lek of ding site sepo Assam kata ka bom la long watang ban ya rep hagilang khala jongru ngidang yati kebakan utam lada Assam unyo i bangira e tagitir gitar jongi bangin lek pom ding sepo Assam lada ka don ru kan ya don hiparamaki
tambah nganut ban penting kena ban nagali yang jungi kinong megalnya mukro Sabah kumta terter kampat judon kum kataga jingjia hakaba unong mukro ne Sabah unra ai tiar ban le pom ding spo asam maring satu bala da lap unong asam dan le lap un forest tu ni tagamut kila ngat ha jing pensistam ti kampat judon kum kataga jingjia bat kane ga jing kenno jong asam baki degi timbar smokla kane ga degi jing kenno ke babakla ban ka ba shutep ek mio nam ta kane ga kajing penyap jongki ni kisan happy ban sina excuse wasa namang isang tu ba sisin bo la bakla isang tu ba la bakla kelajur isang tu ban gali jong prosang ban war ita gilar ban ai excuse no ki bakam ban peni bakam de jing bakla jong ki tang ba ka perthe ke latip bat kala shairu bakani ke de bet ke jing le don bo jong ka asam ngala prosang jing de barki school jing de bagi umba mundi kat ke bala nagalian jeng aku mong hikmat la persyang lagi dapat wan raja mentoy bikin nong song free jing situ but sagawe ke ba ngala persyang ban res sepo house kawe ke surok kolong kebadan kam hai tiket haji mistri ke ba khat ke selamu jam jigen de igan ni ka surok ru ngala kren to sabir kum no la arsin ngadon lu taga jingkwa kani kesurukan urlong no namang isang tu bala da kani kesurukan urlong kan wanra ijing mantoy bakraw yakiti kinong sosyo jingsti ki don higi jingduna naglian jangga government no namari kani ka barto pusu kawin ki issue mangala race la aslam nang ta hagi jingi dei bar jingi bakin niki nong song jung yepo blog one kimat ngala race daga call attention ngala simentai governor orders ngala ma la license ngala kren nam taga jinghe joki why nong song jung yepo po blog one but hadu bana jia kan jingjia kadon kita ke jing sosi ni ni juga kum nong kimat ba nagalian government kampat le jing shar jing thu la don mo man gani kumba ar lai ti chua la don ta jing thu ban le inaugurate no yene ga barto opus le chua ba na dau chung do jing bom la ban pendek kloi ki kam ba chu sa teng dia ka jing wan jung police opus apu barato bat ka jing set up ya ka border opus apu mukro klempep kan mang ka jing mentoy bakraw yaki nong song jung Nasuka apa naik pitang nuksa namara hapo Sabah kaladon gatu ka batalion kam ka pingalabu upang tu tina du badon gata ka batalion kam hapo Sabah kam don shu kata ka problem hagi ide par kino song dengan song Sabah te hagaju kanuksa ngi keremban balang baga jing bu no ya ka border hapo sepo song mukro kan wanra ya ka jing sengai kam tam hagi ide par kino song sisin bagi don ni ki au post jom ta mak ni long ngak long very sure baka asam kam not chu bantur siki jaka jom babun ki nong song jong state wadom sngap ye ka khubar ham saya nang tu nang ni baki don kita ki timber sogla ki don kita ki ege kade baru kade ka jing penthame lane ka jing pensang thu bakala yengi kum ki nong song jong state ngarang ong ba lada udon kidon kinu gino bekwa ban pan jing syai kimdei ban chu sngap yu borong tu nang ni ndei lada kwa jing syai ka baha bakin ikan du be yana kalong gum ne ga ka condition ng te po mukro ka sinong mukro hi ngisna tu ba kidon kumbasan spatam kiye kilong yi baru kita san spa ying let's say almost 95% kide kinong rep kinong mala but kalengkha ka bakini kinong sosnong mukro kidon kajingai kumba nyau na pra kilometer na po na kasinong mukro nyau na pra kilometer kajingai ka kita kalengkha jongki
Bat igini gilang kha jongki kini ginong song gila pendon kam la kumba sau san patenge. Lalu ipolong suam sua gila pendon kam igini gilang kha gila pendon kam itu gilom giwa jongki. Te kebas ngausi pat in between ke Asam ke Buno ya ke Weka forest segit hang tu hajan sinong mukro ba jangai tang kumba arglum tar stengei nag sinong mukro te ke problem ke mi no kasdang man mi na kani ke jingdon jung ke forest segit agba ki nong song sinong bakli jung ni namangi ka kariti jong ikum ki penar abangidon gilang khang jong tu bangidon ru ki jaka kiba ngikam bangi kiba ngila sumar kisang tu ba kidon gideng tu te hakapor bagi pendon kam mut ban pendon kam itu gideng teng haba wan kit ke ba kaptam ini ki por ba de ke porot ke ba tingi sakit berbor kit lang bat gideng nang tangi kit lang yu pulang terte ten dengi poi hang tu po forest kit hang tu ken kami ki issue akaba ka wei pa ka wei kali pakit gideng bat ka pakit yo pulang ki haban siu be syaka tu ka forest check git jong Asam tu pagkata ka jing siu jong inong song jong iru ka debe jing siu ba klem don kita ki chalan klem don kita ki slip kare bagi sulum be ain ka basu ka extortion be naki bopli ki nong song jong te ngasu kwa ban pensyai kata ba pat saka wiru ka bangala ban ong ipi kum gi nong song jong ka state jong ni kam di tang jing nang start ladangin page na ki National Geographic kiba pani ki briu dan stage po Amazon kiba shuya shna da ying trap kiba shuya sa hang tu kibom don light kibom don ladangi pai hagi jing de kam tam ki shnong bodon stage po labang nong pulut ngim don kam ban page gitu ki TV gitu ki pani gitu ki rokomim jong ki long shua man shua nama men higini dang sistem tam mun shua ngala wan biang stage po labang pulut par hadum ta ngadang lap bakaju ka rokomim par kaju jing im joki kampat don jing kelai tiga jing sa dum jom kinong song jing cha i ben jom kinong song jing stay kalong suba palat di bani kren le jing nang jing start nai kren par kumaga ong ipi menne jing sha ni tingi yetip bagi kulit bagi no gidong kita ki fus ki bandon nom ta jing yada yegi andre kawapula kita kinong song jing stay pat ki mut bet bachi sim long ubreu sarkar tegmut nagali jong pat ba mla ban le ai nagta ka daw mas ngi yaw kulit kisu ye phet yap kata ka dega jinglong jingman berkata ka dega jingim jong gi bopli ki nong jong stay nagta daw nagali jong ngaru nagapos ko ngapon sngaw yi jing e yi jing stom bat ngapon sngaw ru yi jing kwa ba la kumno ru ya kita ki jaj briu ba e jong gi bodon stage po block 1 la kumno ru nagliang juga government ngide ban persyang lo longkat bolong ba kide ban 5 years ko megalia ni kindiat senam mona du arjar arko ya arko torik na September arjar arko kaba ki pulit Asam kat barki forest itharai ki bayadon kumba arko ngutam lumala ki wan room po ga snong mun ber ga por rabaje menmit tu te hangta ru haga jing kenno bagi ong bagi bek thong ya kita kiba kidding haga jing ong jongki ta ma jing tip jungi bakam don kum kata te hangta ru haga ta kasngi ki siat kumba arpo ne lai ko rong kuli kata na ki automatic rifle jongki kata kan gue kaba long very recent pat gue incident ke baji apo snong mukroi kaba ko nai June ni July ngam la ban kan mau ge exact date exact month hakato ke jing jeru hakaba ki one room kini ki police na ki forest personnel jong asa ki one room sendan apo snong mukro
hang tu hajan yeng hi jong orang ba shnong hang taru kisiat dari tiki sulai jongki barkan ni ke berang shu dia sian kita kide ki bang shu highlight if kita ki major incident gitu ki kam ki berit jing cha thombor ki kan lupa inga la keren ni kan ka ini ka topik mah nang ba kan ni ka de jing jia ka ba snosi ha ka ba we pu we nong song snow jong state but what ka ri jong hi bro ko we ka don ka ta ka mesin seulem ni ka ka ba jia bar ka mesin snosi ikan ngajing yap jong kisan mo te po snow ko nga naglian jong nga sukwa pan kapat hukum kini ki issue minde bandan kata ka mesin ka ba kawan penlong political issue ikan iga jingji hukum kini kaman hukum ka cai bendriu la dan imi trelam hukum kini issue hukum kini opat imi trelam nga sukwa pan appeal bat kumangla keren haki wiki lapot hai kubor na sukwa ban ai kublai kerpang yaki seng halang bapher ki bang ngamla syuban nyewi ka kerteng jongki na iga jingkloi jongki na duk kosi masun jia ka tu jingjia kilai wan kilai senran kilai bor ai mesin ni stay nang ta yaki political parties ki bapher i government officer ki bapher yaki MLA minister jong arkam kumjur yaki penhon balang ki bapher tengah syukwa ban appeal ba hakum kini ki situation kapor hi kadawa ingi bangi dei bani trelam inde ban kata ka isu politik hakum kini jingji hak ba mensin bakor don du kumbasan